por da ka jing sngokia batru da ka mensing ka bubrom ya ka ribhoi mi ngi presbytery bat kumjuru ya ki katu kat ni na ki riungai balang kristan ki jongi ki balapan pau ya ka jing sngokia halor ka jing penkot ya kan ni ka cherry blossom ha ka snison di kumjuru ya UMLA jong ka mau hati badairu uju hakaju kopor be MDC ulapan pau ki jing sngokia bat ki kwa ban penkerya ya kani ka cherry blossom khamtam hakasni sondi kasni ba penkot ya ka te kumta ngi hangne ngi kerpat ya menteri sarkar jong ka department tourism ba polling do kebangi tip ya phiru phidayu khon kristan majority ki badon hapok ka cabinet minister hidai ki khon kristan ngenget na phi ba phi sngo tho thek ka kani ka sni sondi dengi kerpat ya phi kan ba phin kham ben jen sur ya la ka jong ka jinglong ka jingkim ka jong phi phin kham pek bnia bha kumdo ban sanshar ya la ka jong ka shimet ka jong phi bat kham tam ru phin la ban sanshar ya ka riti sanshar jong upai ba namar ya phi la thung da upai ba burom ken ya upai ba haba upai ba uwan sha phi khndiat ya iba pol ngakan mau man ha usnem ar hajar bat hau ar hajari we kala don ka movement ka bama pi alam ngi mi nak ki college ki jongi ngi mi nak ki Jakarta bat ru ki don ki long kimi ki ba armet ru ki mi nak ki Jakarta ki jongki ki yebe ban support ye pi bat ngi pen kenau ye pi ka ne ka por ba mangi ngi wan hang ne pi persa ye ngi pim ai lat pangin ye kendo ye pi nadu ka khat nyau tari ngi lapha ye pi da ka shiti bat kom juru haka khandai terik ni lakwa bani kendo an rai pim ai lat bangin ye kendo bat men last week ru ngila pen rimai ni pi jata shiti rai ngim la bani kendo adu kan ye kesmi ke pementar ngim syung la yo la ban pelong ye kan di public meeting ngi pen kan mau ye pi ba pol men hak islam ki balalek ma pi bidang long unong yalam mangingi bot ye pi menta gini ki den jat jong pi ki mati ki ba ma pi yalam ngi to kini ki mati ki jong pi kwa ban lilam no ye ki menta leng bak shuki sarkar to perkhat bha ba pol lada pidang dei sisa utau do usnam uba dei sisa utau khun badap pura jong kari bat kajai ban riu perkhat arsien bat shipau sen chispa sen ro ba pin sngo tho ban pen kriya tarik no kadang biang ti kapur ba pin kriya no lada kata kalai baji pi ong ban pen kriya aga kat kendai tarik henrai kat tarik kampat kriya kadang dei hi kas kiu play tis ngo bha ban perkhat lem kham tam piru fidayu khun kristan bat kini ki badon haka kabinet ro ki dei bon na ki long khun kristan